ngi aingo yublay na kabenta ka ni gasngi ka bo aingi bangila ban wansha ka yeng ka ba khoi ka ba kentang ka jong o ban selok lang kum ki dukhat jong ka balang presbyterian mauro ban mani ban syakri ban penon borom yublay ban selok lang ro bat ki para bangai ba e ki ban ki be pat ki balang ki bala ban don rengkat bat ngi na ka wei ka por sha ka wei ka por ban selok lang ro bat ma phi ki ba pet ki ba khmi ling ba ka YouTube channel jong ka balang ke jing khublay phi baro haka kerteng ke jong Jesus Christ to ubleun kurku ya gani ke jing seng ke jongi ngin ya pendem haka jing duai ublei bo kpau jongi bah beneng ngisong tho ke jing krau ke jing bayan ke jong me ko trai bat ngisong tho ya ke jing rit bat ke jing bom long e ke jing khmat jong me ringi aingo ba me mele dem kho siu na beneng ba melawan pau hangi haka dur bar haka long ren yeng ke jong khonu jong me u Jesus Christ utrai jangi ubala shim ya ka jinglong brio bapura ban penjaningi shame ban yap pli na ka benta jangi halor ka ding na kalbari ban pli ka lahat ka lenti bangin yo ban ya selok ban me beneng to kur khu ingi ko trai kumba meju kur khu haman kisin long ji seng gi jangi daga jing don rakat ka jong me ba daga jing alam ka jong me ye gi benta baro jong jing shakri ka jangi ngiwan daga jing pen kre ngiwan daga jing ap khmi ya ka ni ka sngi bat ngiwan ruko try bani shem bat me to jubab ingi na beneng daga jing don dekat ke jong me yakini ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haka kerteng ke jong try bat unong pen em jengi u Jesus Christ amen ngini ruai ke jing ruai ka basis pa san po way nong rim ka balang hang ne de Jesus Christ utrai ya perthai bajot kat ne daka un thau thamai naneng unwan ban penim ban long ka jong uhi ban pelat na ka jing tim uyeng ban yap yapli ka jing ruai ka basis pa san po way Try,
kat kum ke jing penbait jong ke balang hagani ke sngi ke khubor kan long halor ke jing hikai shong tenrai halor ke Presbyterianism bat ke jing pulie na ke khtin ke jong blay ke long na ke shithi ke jong apostol Paul sha kinong Ephesus ke lenong ke basaw ki khot iwei hadu pra bat khat wei hadu khat saw Ephesus lenong ke basaw ki khot iwei hadu pra bat khat wei hadu khat saw kakhtien ke jong blay ke ongkum ni namar kata nga unong sa bendi hautrai nga kerpat ya phi ban yat kumbadai ya kata ke jing khot da ke balak khot ya phi da ke jing sngorit bat da ke jing jemnot baro da ke jing yaisha slem da ke jing yaisha parlok hi ha ke jing ya it da kaba yale minot ban bat ya ka jing long kawai jong umen sim ha ka jing khom ka jing suk don kawai kamet bat wei umen sim kumbala khot ru ya phi ha ka wei ka jing kermen kata ka jing khot jong phi uwei utrai kawai ka jing nget kawai ka jing pen baptis uwei ublei bat ukpa ya baro ubahalor baro bat lingba ya baro bat ha baro henry ha wei pa wei nangi la ai ya ka jing ai kat bakum ka jing thau kata ka jing ai ukres namar kata ong men bau la kieu sejrong ulai lam rau ya ka jing long rau bat ula ai ki jing ai ha ki brieu bat ula thong ki wei ban long ki apostol bat ikiwei kinong yathu lupa bat ikiwei kinong yathu khana bat ikiwei kinong sharai bat kinong hikai ya kaban penjanai ya kireu khoj ya ka jing trei ka jing shakri ten blai ya kaban tei ya kamet ukris tat anda ngiyo poi baro shakata ka jing long kawei ka jong ka jing nget bat ka jong ka jing tip ya khon ublai hadu ka jinglong rangba bha hadu ka jingthau karin yeng ka jingdap ukris bakumta nginum longshu ki kena ya ki bala pensat kenting bat bala rongno keleng da kal air ka jingkai baro da ka but shalai ki brieu ha ka jingle sianti kat bakum ka but sneu ka jinghikai bakla to blen kurkhu ya ka jing puli ba ka jing shashkor ka jongi ya ka ktien ka bakhoi ke jong o tungin ya pendem ha ka jing duai au blei buk pau jong yu ba beneng ngiai ngo e me ko trai bangi dona ka yeng ka bakentang ka jong me ban mane ban shakri me nreu teligi sngi kila ya ban ngila yo ma di jing ker khu ki jong me bara ka sngi ka ba nyau ka sngi ka jing mi pat ka jong trai jisu ngisngo komen ban ya selok langkum ni ha ka yeng ka bakentang ka jong me ban mani ban shakri ban ai lagi jongi do nuot ke jongi shame ngila pen kerpang yala de ka ni sngi ngila sum ngila sle ngila riam ki jan bha ban pen i ya ka jing pen kre ke jongi ban ngila wanru rengkat ki do nuot ki bat rang ki basliang ban ya shem ya me ban yo sngoru ya ka ktien ka ba im ke jong me ha ki men sim bat ki do not ki jangi ngida duai ko try na mar kata be men juba be jing ang not ke jangi da ka jing alam ke jong me yangi ha ka ni ka por mela don rengkat bat ngi na du ko basdang bat ngi kerpat be men yai don bat ngi mentaru bangin sngo thu shishaya kata ka bor jong ka jing don rengkat ke jong me lem bat ngi bat bangin yo sngo ru ya ka jing pasiau ke jong men sim ba khoj na lor ka jing kren ke jong brieu na lor ka jing sngo ya kirmiang shentur jong brieu hendrei bangin yo sngo ya ka jing pasiau ka jong men sim ba khoj hagi do not ki jangi ngida duai ko trai bagani ka sngi kan lo ka jing pen shai yang iru bangin sngo thu ya ka nong rim tan rai jong ka ni ka balang Presbyterian ha ka ba me melabu ingi
ngi aingu eme ko trai bangilong ki dekot jong ka balang Presbyterian Mauro, ngi aingu bangilong ki dekot jong ka Putmuri District, ngi aingu bangilong ki dekot jong ka Maulai Presbytery, ngi aingu bangilong ki dekot jong ka KJP Sinat Sep ngi aingu bangilong ki dekot jong ka KJP Assembly, ngi aingu bangilong ki dekot jong ka Presbyterian Church of India, ngi aingu bangilong ki dekot jong ka balang ka jong Jesus Christ ka ba shitulup ka perthai ka bam shong haki kerteng ke bangi ai hakani ka perthai henre ka balong ka met ka jong Christ ka nonglet kurim ka bala penkre ya ka jingwan shau no ka jong nonglet kurim ngi aingu eme ko try kan rat kat bangi dang ema kani ka perthai ngi don apo ka jing kedup ka jing sop jong ka balang Presbyterian ka balang ka bangi iet ka bala penhe pensaning hi bat ka balang sya ka bangi day ban no senyang ban penroya ka ngi duai ngi kerpat men kerkhui ka balang Presbyterian ko try kan rat ha kani ka ri ka jongi bangi dang la ban syakri ban sakhi ban pendon buram ya ka kerteng ka bakhoi ka jong me ngi duai ru na ka benta ki wei pat ki balang ko try kan rat ki balang Kristan ki ba mani yo bleu pa bleu khon baru bleu met se bakhoi ba makiru ki la ban sakhi bat ban syakri ya ka kerteng ka bakhoi ka jong me ngi duai na ka benta ka roi ka par ba ka bha ka miat jong ki wei pat ki balang ru ko try ban ngi duai bengin don ka man sim ka jing iet ki para bangit nang to namar ngi along lang kawai how Jesus Christ namar ka don tang kawai ka jing het bat tang wei blai bat tang kawai ka jing pen baptis Rekat bangi dang imasla jong ni ka perthai ko try haga ba me melabu yengi kani ka balang Presbyterian yarap bangin solthu ya ka nongrim ka jong ka yarap bangin trailing ba jong ni ka balang naga benta ka jing pen priang ka ktien ka ba em ka jong me bat naga benta ka jing pen san haga jing long men se me ki de khot ki jong ka atrai kan rat kum ka balang Presbyterian Mauro ngi pediang sobhangi pediang de ka jing kemenro ye ki para bangai ki bani ki wei pat ki balang ki baju don rengkat bat ngi na ka por sha ka por bat ki dekat jong ki wei pat ki balang ru ki bawan bania don rengkat bat ngi pediang ki ko try bat ngi kerpat bemen kerku ya kiru bah ka jing selok lang jong ya ka ni ka por kan long ka jing kerku men sim na ka benta jong ki atrai ngi duai na ka benta ki long ye ngapo ka balang ka jong ko try ki baya pang ye shitom ngi kerpat ka jing pen khia jong me mangi kum ki nong sarai mangi kum ki dekat komiti balang ngilut por ban rung yeng bania duai bania selok ko try kat tarung himla ban kener lut sabaro ablay ringida duai ko try bemen pej isnei kita baro ki badana pereng ka jing nyon ka jing shitom ka met ka phat bemen pen khia eki bat ngi duai ka jing le rung yeng ka jongi nginum le tang thali bat sudah kum to ko try ndrei memen don rengkat lembat ngi ba bengi rung ki yeng ni iki kamba jong ka jing pen khia ye ki kamba jong ka jing thau thmai ki long yeng long sem ngi duai nam ta ki yeng ki ba mat ye ki jing pat ke jing pra ko try ka jing pat lieng ha padeng ukpa bat ka keme ka jing pat lieng ha padeng ukpa ka keme bat ki khon ngi duai men maramat men thau thmai pat ko try ka jing dei jong ki ba sashi sien ngin yo i ya ka long yeng ka bas kem bat ba me mela sop mela spanye ki de ka jing blai ka jong me ngi duai na ka benta ki to ki balangop agi jing sne ki ba bonjat hot ko try ki dona preng jong ki bala e no bat ki bala wan sha ka jing selok jong ka balang ki bangile i bala don jing kermen na ka benta jong ki ba angila yo bani lecce ki program ba pher bat ki ko try nrei ki la randin biang bat ki la poi biang shi ki jing sneer jong ka perthai ngi duai men khta e ki ko try kra da ka bor ka jong men sem ba khoj ba kin la ban job e ki jing kerni ki ba bon jat bon rukam ba sa shi sin kin wan pa sha ka jing selok jong ka balang ngi duai ngi kerpat ko try men ai bikini ki bala yo laj bat kini ki bala long ki shakri ki jong me kin long nuksa na ka benta ki wei pan banginum syate sa hakita gi jing khom jong ka kia jong ka auria jong ka jing bamman henrei bengin yo laj da ka bor ka jong men sim ba kho hi duai ngi kerpat naga benta gi long ye long sem ki baduk ki bakerdo ki ba mat jing e ko try hot mela pelat yengi naga to ka por jong ka khlam bat ka jing do ya ka bela ka sngi nrei menta bangi la yo trei pat ki kam ki jongi ngi kerpat men ker khui ki ken sei so ken ban ba ngi duai naga benta gi khon samla jong ka balang ka jongi ki bala pendep gi jing puli gi jong ki bala biang ki kerdan ki degree nrei ki bamla ban yo kam ko try ngi duai men plelat plelenti naga benta jong ki bakin yo kam yo jam lada ka lenti ka long leng baki kam sarkar ngi duai ngi kerpat men ker khui ki ko try ngi sngo lem ye ka jing ut ka jing nam ka jing khuslai jong ki khon samla jong ka balang bat ngi duai be
men plelat eki lara ka kamram ga jongki kan long ha ka kam sarkar ngiduai men kerkhu men plelat na ka benta jongki lara ka day eki ban seng ki kam la jong ngiduai men ai ki ka bai seng men ai ki ka jing start men ai ki ka jing trishitom bakin la ban yo ia kata ka jing kerkhu ga jong me bat bikin la ban penyeng ia la ka jong ka kam ga jing trei lara ka kam ga jong ki ka di ban trei bat no la ni ki company ba pher kerkhu i kita ko trai bakin kin yo ma de ga jing kerkhu ga jong me bakin pendep i kita barok bala khmi lenti naki bat bakin ang la ban kiu na ko ka kerdan jong ga jing shaki be pat ki bah ki kam ki jam ki ba pher ko trai to kerkhu ki kin roi kin ban ba giduai na ka benta ki kme ki pa ki ba khuslai na ka benta lagi jong ki khon habingi rung yeng ki atho engi shapang ki jing apply kam ki khon atrai ngi kerpat men kerkhu ki kme ki pa kin bu ahmad jong me ka jing duai ko trai na mar ki por men shwa ko trai ka jat ben riu ka jong i kai kendo kum kini ki jat jing rei melai rap engi ko trai krat mela kentiu engi kum ka jat ben riu khasi penar to nang kerkhu ingi ko trai bengin light ling bagi ni jing ngi duai nam tagi nong sensar jong gani ga jella ga jongi men kerkhu ki kin sensar ka hok baga jing shisha bat kin yalam naga benta ka roi ka man bha jong u pai ba barok ko trai ngi duai nam tagi nong sensar jogari India bayar kerkhu ki ko trai kin la ban yalam me gani ga ri ga jongi ha ka hok bara ga jing shisha khnang ba kan roi kan man bha gani ga ri ga jongi ngi duai ko trai kan rat naga benta ka kam juga ji alap hangne hagari ke jongi bat ru keleng kari India bat satala kani ka perthai ngi duai nam ta ka mission jong ka jia sengen thai hang the et thang share ngi yu i baka roi shisha ka school ko jongi ko trai to nang kerkhu baka nang roi ka nang man bha bangin nang la ban ai ka jing shai jong abi ke di shakitu gi than bat ngi nang la ru ban yalap yu jisu hakitu gi jaka ngi duai nam ta ka mission jong ya pam jula ngiyo i ko try ngi sakut apeng bun ki jing kerkhu ma me ko try kanrat bangin ang la ban peniat saprang ka ni ka kam ha ka por ka ya bara ka rukom ka badiang hun ka jong me mentangi meyo i ko try ngi kner shakha umrin shathi shakha pot India Bangladesh ngi duai men play lenti na ka benta jongi bangin la ban peniat ya ka ni ka kamru da ka bor ka jong me ko try bangin yo ban yalap ka kerteng jisu bat ban kringi ki ben sim ki ba kordor shaka jinget ha u atrai kini barok ngi bu akhmat jong me kidang bon ko trai kan rat kijing trang kijing angno jong he kijing mut jong he do no jong he ko trai kan rat la ngi pelut sngi ban duai ban ya tholut ya me ko trai ngim dap sngi ko trai ngi kemen na bangi don kan ga gs lok man sim bat me ko trai me yo ilut ya barok me tip lut ya barok wat ka bangim la ban kran ha ki bangi jantam ru umen sim ba kho yu yet igi do no ki bangi men sim ki jong he to shimi kita barok ko trai kijing don kam ki jong he kijing angno ki jong he batora akhmat ka khet ke ji snei ko men sim ba kho ka khet ke ji snei jong pau ba baneng bato ai bingin yo mat e ga jubab nang na lor ngi ai ngo e me ko trai be me don rangkat bat ngi ai ngo bangi yo ban ya thu lut akhmat jong me ban the lut la ga do not ka men sim baro shimti ni ka por ko trai ba di benta baro ki basa ha ni ka jing shakri ka jong ye me to ma ingi ki pop ki palat kerengkang jong ki babon ba to pan thmai ki jing em ki jongi ba kin long ki jing em ki ba pediang hon akhmat jong me na mari kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pediang ro ha ka kerteng ke jong trai ba unong pen em jong Jesus Christ. Amen. Ki parangwet bi baro nakabalang ba nakui pat ki balang ngi ai kuble pi baro haka kerteng ka ba im ka ban bor try ba nong panim jingi which is Christ ngi ai kuble ru ya pi ki parangwet ki bamla banya don lang haka nika ying bakantang ga jo ublei ka jing kuble ru ya pi ba pin sayo ban talang nang jing syakri haka bakum ka balang sayo ban penmi ya kanika jingmani ga jangi lingba ke YouTube channel joka balang Presbyterian Mauro ka jingkuble ye piru haka kerteng uji sukres ubo trai ki parnget i nongkren hapeng jangi ilong i pastor joka balang Presbyterian Mauro i Reverend Lendans Im ngi dap da ka jingkmen ba i pastor ila ban shim ya kanika sngi ka khatsau trik umi aja phulai hakaba kum ka balang ngi kum ti balang ngi lekut bai pastor in ai shephang ki jihi kai song tan rai ka balang haki phang ki ba pher bat hakani ka sngi ngin yo ya ka doctrinal sermon
halo ka jinghikai syong tenrai ka Presbyterianism lani kinongrim jong ka balang Presbyterian. Pastor ngidap da ka jingkemen bang isngu sarong kum ka balang bang yo yepi pastor ba fila ban ai ban samingi na ka tin ka bim ka jong ublei ho ling ba ki devotional servant ka bang yo na ka por bat kham kerpang ha ka ni ka singi ling ba ka ni ka doctrinal sermon ka ba sa ai ngidwai ba ublei ni stay ban kerku yepi pastor ka jing pen krek ngai ka long ka jong ubriu ring ngidwai ka jing pen scam ka jing pen janai na ka khak chi snei ka ju ublei ba ka ka bani sngo hakani no pha jog resngi kanda yo jaka da not ki mensim ki jongi bat kalong ka boring iro bangin tip ya ka nongrim jong ka balang Presbyterian naka liang jong ka balang ni pha ka jikr ku do epi pastor nam ka yin ka sem ka jong pi bepin mat ya ka kwat ka khia bat kham tam oblin IP ka jing start ka jing sampam kanjable bepin ang la bani lam yingi kum ka balang bat kham tam hak bedei ba ka jing shakri jong hi ka balang bat ki bor balang ki ba per ki ba pi don ublin ka khu pi kerhai pastor met bat mensim ngi lesing ilaban dan pringjing ki blayo ban pule ka kakot Presbyterianism with reference to the Presbyterian Church of India yakaba kum ka GP Assembly ka pemi kakot hak tin pareng dei hakan ka singi ngi yo ka jing batai benya khamsai halor jong kani ka jing hikai shong tenrai hakan ka por ngi yo ban lumno ye ka jing aingu bat hadin belum ki jing aingo ngakarpat ya i mesta ki es ding do bantuai ya ki jing aingo to le la oblai jun wai oblai work pa jung i bhav nang sa jizin pat ku trai bi ngi pan pa ku jus ngu ye me ya ki jodor kat ke chomela ban ngi la bar jis ngi bar ki por baro ki balai no sa dien jung ju kum jo ko trai bi ki jing penla ka jome ka bangin ban penyo ka ni ka singi ka long ka singi ka krang ka singi ka jing job thiaw ka jome trai bi ja ka ni por ngi pen pa ku jing nguru ya ka jonor ka jome male alam ngi ko trai bi na dang step jong ka ni ka singi ab ngi yo ko trai ban shakri ye me mat kum jo ko trai la ma jong ni ka por sa chi sin pan me kar shani ke kijat ke batlat ke jing bang yo ban mi la ka jong ki jing sem nak badaban yo ban shakri bat bat penon buram ya ka ta ka jome trai bi ngi don hakani ka por kum ni kam ilong ni da kar pat ru ya ke jonor kar ka jome lambat ni ben kentang ngi ko trai we pa ko we baro ngi o mahat te ka jing shaman sem hakam ngi laban shakri ye me don kat ko trai bi nam ka talamat ka we pa ko we ka banta mi on pendap na ma jong ni ka no hai jong kan ngi sni ina long ko trai bi ki diang hon hakmat ka kher ki ni snai jome ngadawai kar pang ko trai bi nam rau shakri jome pastor iban ai ko trai bi kijing hikai kijing shisha ko trai bi ha kijing dei ko trai lama ginong rim jong ka balang ke jong ni tu is nei nam ko ta ko trai bi ban yalam mat pen saj borame yalau jong shakri jome lama kijing pen kre kijing ibar ai ko trai bi kijing pen janai kan long na ga khet ki snei jome ben kentang yalau jong shakri jome ben kentang ko trai bi thli jong shakri jome ban pla ban kre ni ki ji cha bro trai kan long ka jing mentoi kum ka ta jing bam ku ta masem nakam ti nak ba ta jing im jong ni ngoi ba ngoi baro ba bangin mino nang nengin sngo thu ya ka bor ka jome ha ka jing im jong ni we pi we baro bangin yo ban bat kem ko trai bi ka ta jing hikai baro di bangin yo ba kan long ka bor ha bangin laman penon kam nak we ka sngi sawi par ka sngi ha ka jing im ka jong ni dalam kat ko trai lembar ngi ha ka ne ka bor na du bas tang du wai no jing shakri ki jong ni nyai ti kum bok jame hakan ni ka por pat ko trai bi ngi wan ra ke jing ai ki baret ki jongi ko trai ki ban ke jing kar khu ki bon sar tap ko trai bi mena kar khu na ka mata jongi kum ki khon ke jame kan dia da ngi wan ra pan ban ko trai bi ngi ngi scam ban ngi duai ru ba do isne ban kar khu bakin man bon kar hai lahang no no ba ka balang kai bet ban pendon kami ki kan long nak ban pen krau ban pen yare ke hima ba ke jame Luis nego trai bian pediang yang ngilam baju di kapur. Mapi jen pelat ki babun. Nabaga kateng aja Jisu ngadwai. Amen. Ngi aigo yublay nakabenta ki kam jong kabalang ka bangilala ban pendep. Ngi niya beteng pat ka jing syakri ka jong yublay da ka bangir wai ka jing ruai ka bashispa san puar. Paradien ka ni ka jing ruai
ngin sayo sngaw ya ka khubor nagaktian ka jong blay. Hakmi ka balang jong utray bla sius pa ay da o kan yay teng shan bat yay pernay ban sakhi tang ya o ka jing ruai ka ba shispa san puar. Temen wasan ba e jongi ki dukhat committee balang ki long kme ki long pa ki parlok samla bala don ki hep ki baret ngai khuble phi baro aga kerteng ka ba koridor tam ka jong utrai badu nong pen em jongi uji sukres ka jing khuble ru ya ki para bangai ba e ki ba pai ki ba khmi link ba ka YouTube channel jong ka balang to ble un kur khu ye phi ru haba phi don bentalang bat ngi ha ka ni ka jing seng Kumba lasana ka program bat kumba lapan bana menne kaji kai ka ni ka sngi ka long halor ka balang presbyterian bat kapang pedeng ka bangan bu ha ka ni ka porno pai sngi ka long ka presbyterianism ka presbyterianism ka khubor ha ka ni ka sngi kan long ha ka dur jong ka lecture lani kum kaji kai Namar kata khambun ya ka jingkren ka jonga kan long ka ba ngan puli na ka ne ka ba nga ngalatho kanum long ka rukom ju ka jingalap la ni ka jia slok nre kan long bai ka jing puli kerpat pin soba ban shashkor bat nga ngai ka ei ba pin yo sngo kan long ka jingker khu na ka benta jong phi na ka benta jong ilang baro tungin ya pendama khmat jong ble ka jing duai au ble bok pau jong i ba habneng mela aingi ka ministry jong ka jingalap mela ai ringi ya ka ministry jong ka jing hikai ban ngiwan ha ka por ban ai ka jing hikai ya ki para banget halor ka presbyterianism namar ngilong ki dukhat jong ka balang presbyterian ya rap ingi ko trai bangin so tho ya ka jing hikai ka bau shakri jong meula pen kre ngi don kam yu man se ma khoj ban pen shai ban pen janai ya ka ei ka bau bre ula pen kre shimti ngi barok ko trai ngi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pediang ro haka kerteng ke jong utrai bat unong pen em jongi uji sukres amen kei ka presbyterianism hakini ki khendiat snem don ki temen basan joka balang ke jongi ki balapan pau hanga bangi don kam ka sermon halor ka phang ke ei ka presbyterianism ki ong bangi don kam ka jihi kai bat ka jing pen shai na ka pulpit Shapang ka nongrim jong ka balang presbyterian. Kei ka nongrim
jong ka balang Presbyterian jongi. Ha kani ka jinghikai na markata, ngin kmi syapang ka jinglong kerpang jong ka balang Presbyterian. Ngin kmi ru ya ka Presbyterian history but theology. Ya ka rukom sensyar balang Presbyterian, but ya ka rukom peniat jingeseng Presbyterian. Kamat ka banengkong, ka kerteng Presbyterian. Pi pilong ki Presbyterian, kamut ayu kani ka jinglong Presbyterian. Kidon shibun teligi balang hakani ka perthai, shibun ki jat balang bat ki kenhun Kristan. Bat ka balang Presbyterian kalong kawai na pedeng jongki. Ngakwa ban pensyai hang ni bangam ong batang ka balang Presbyterian kalong ka badai bat ki wei pat ki babakla ngam shim ong kumta. Ngam ong ru ba tang ka rukom peniat balang Presbyterian ka badai bat ki wei pat ki bakla ngam ong kumta. Ngasia tu ya ka rukom jong ka balang ka jongi. Namar kidon ki wei pat ki balang ru kum ka Anglican Church, kum ka Lutheran Church, kum ka Methodist Church, ka Baptist Church, bat kiwei kiwei. Ngaya ladi ka jingpuli jonga kalong sausnem ha ka seminary jong ka balang Methodist, bat hadin kata arsnem ha ka seminary jong ka Church of South India. Namar kata ngiya buram ngiya itu markeliang bat kiwei pat ki balang. Kita ki balang ki bangala kadauhaneng kia don lang ringkat bat ka balang Presbyterian jongi hapo ke NEICC North East India Christian Council kabajudai mensyuaka Assam Christian Council kabala senga kasnem kat kendai spa laipo nyo ngidon ka Concilia Unity kata kalong ka kentien bagi jupanan kam ka Concilia Unity lani ka jingalong kawai hapo ka jing kedup jong ka council bat ngidon ka jinga trailang bat ka jinga solthu jingmut lang bat kiwei ki balang ka Union Christian College hang tia sa kwan kalong ka nuksa jong ka jinga trailang jong ki shibun teligi balang ndre hagani ka sngi ngi krench pang ka balang Presbyterian ngibut ya ka ba ngi khot ka rukom sensyar balang Presbyterian nalor ka sensyar balang Presbyterian kidan kiwei pat ki rukom sensyar balang kirukom syarai balang kum ka episcopal system bat ka congregational system kani ka rukom sensyar balang episcopal kamut ki balang bala sensyar da ki bishop ki archbishop bat ki bahalor jongki bat ukhli du jongki balang episcopal udai uwei ubriu ki balang congregational pat kilong ki balang ki bala sensyar hi da ki balang halaka jaka kamut ka balang mauro kala banle kat bakamon kam don hapo kanu ka bor lada ka ka congregational church ka balang apan thorum khra ru ka don halaka jong ka jing sensyar bat don manu pat ka bor balang ka bahalor jong ka kum kanuksa ki balang Baptist ki don hapo ki association ndre kini ki association kimlong ki bakhlan bor kum bakhlan bor ka sinod ka jongi ka sensyar balang Presbyterian kalong hapadeng kini arteli ka balang episcopal ka basensyar dagi bishop bat ka balang congregational ka basensyar hi laka jong ka balang kumba kisngobet kumba kisngomon ka balang Presbyterian ka don hangni hapadeng ka sensyar balang Presbyterian hatraidu don ki balang halor don ki district nang ta Presbytery synod bat ki assembly ka regional assembly ka KGP assembly bar halor kata ka general assembly jong ka Presbyterian Church of India ka bor khlidu jong ka sensyar balang Presbyterian amday way brio Henry day ka dorbar balang ka general assembly jong ka Presbyterian Church of India moderator ubat ya ka postang arsnem ha ka assembly day bishop barhadin ka tau haban inoy ka kam badu sawan uway pat haka jaka jong u kabor ka syong haka office ha ubriyo kabor ka syong haka dorbar klido kabalong ka general assembly jong ka PCI kabalang halaka jaka pat ka local church kala ban penya hi yaki kam la jong henry yaki policy te lade ban yo bor na ki bor balang ki bahalor district presbytery synod
Ki don ki ki balong ki policy juga sinod ki bangi haban ko ngo, don ki ki policy juga presbytery juga district, ka balang kala ban tau policy tang hai benta ibaret ibala aibor ya ka. Kani gade ka constitution jong ka balang presbyterian dari India lani ka riti peniat balang bala aibor yagi district kata yagi balang kata la aibor yagi sinod kata bad yagi presbytery kata bad ngi trekam hapo ka jing batai bad hapo ki kendon bala bu ka constitution la dengi kwa yagi dikot komiti balang ngi ban pan naga district la dengi kwa yagi temen basan ban peloy ka jing jiet ngi ban pan naga presbytery la dengi kwa yu pastor ngi ban pan naga sinod kini ki dikot komiti balang jongi kide ki balawan jiet ki balatung daka district kini ki temen basan akmat jongi kide ki balawan jiet bad ki balatung ki bala orden daka presbytery u pastor bayang akmat jongki udai ubaka balang kalapan bad ka baka sinod kalawan bantung hakani ka jaka nangno kawan kani ka kerteng presbyterian ka kerteng presbyterian kawan naga tenrai Greek presbyteros kabumut elder lani nong sarai haka Bible kasi barim kani ko old version ya ka kentien presbyteros la translate temen basan ndre ka common language version katu ka Bible batmai ka balami hangtu kilabu dagi kentien nong sarai balang bat ka bak hamdai ka kentien presbyteros kalong nong sarai balang ki ai kini kinong sarai balang kilong ki minister lani ki pastor ki pro pastor bat ki temen basan kinong sarai balang ki presbyteros de ki pastor ki pro pastor bat ki temen basan ka constitution jong ka PCI ka penenkam de ka kentien minister ki pastor ka bamut ki syakri ministry kamut ka jing syakri Namar kata kabalang presbyterian kadai kabalang kabala sensar bat penyat daki nong syarai balang kabatau yaki minister kabumut ki pastor bat ki temen basan ngan ong biang kabalang presbyterian kadai kabalang kabala sensar bat penyat daki nong syarai balang kabatau yaki minister lani ki pastor bat ki temen basan kini ki nong syarai kidai ki constitutional authorities lani ki ning penyat yaka kambalang kibali itu latung badlak penkup ikhtiar daka constitution jong ka Presbyterian Church of India. Pila jiet mapi kum kiriu dekot jong ka balang latung iki kat kum ki kendon jong kane ka Presbyterian Church of India. Kamat kabaar ka history lengkot jong ka balang Presbyterian. Kenang bangin so tu eka history jong ka balang Presbyterian ngide ban tip shuai ka jingja bakrau haga spas nem ka bakhan riu ka balakot ka reformation kani ka reformation kade ka jing pen thamai ya ka balang naga jinglong barim sha ka jinglong batmai kade ka jing shem thamai ru ya ka khubor gospel ka jing pen em ka balang shua ka reformation kala penlong ikhtiar yala di halor jong ka Bible kala penkesan ya ki rukom barim ya ki tradition bat kala bu syarut ya ka ktien ke jong blai ka reformation pat kala kentiu biang ya ka ktien ke jong blai syaka kerdan ka bahalor do barok ki balang ki bami na ka reformation ki pediang ya ka Bible tang ya ka Bible kum ka tenrai jong ka jinget bat ka jingem Kristan ngila bandon shibun teligi kot keriti peniat balang ka kita peniat jieseng kani ka bala revise ka constitution henre ka kot ka bahalor do kade kani ka ktien ka jong blai ka reformation lani ka jing pentmai ka balang ka sakhiru ya ka jingki persya ya ka jing de patba ya ki indulgences lani ki kot jing map pop ki indulgences ki mut bala banyo jing map ya ki pop da ka basiu pisa menta kini ki indulgences kim don show hakano gono ka balang ro ndre ka spas nem ka bakhan riu ki dangdon but they ya kini ki indulgences lani ki kot ban ma bigi pop bau Martin Luther khat sauspa prapulai hado khat sanspa saupun riu ule yakun persya hakari Germany ki jing aingo ki jungi yo blai kim la ban thiet ya ga jing ma bigi pop hila ban kat saba ai ro namar katangi ong ka jing aingo bangi ai shaka kam ka jong blame
naga jing sedang baret Luther Germany hagas nem khatsan spa khat nyeu kani ga jing khi kala pur keleng ka doba Europe ban pentamai lani ban reform ya kabalang hadin jong Luther kilami sakiway pat kinong yalam Reformation ha Switzerland kumu Ulrich Zwingli Martin Bucer bat kiway kini kinong yalam ka Reformation kila syaksin lani kila syak khot ban ki Protestant namar ki protest lani ki yeng yele persya ye ki jing kai bakla bat ki jing le bakla jong katu kapor haka banengkong kini ki Protestant kim shim kwa ban mi no na kabalang Roman Catholic hendrai tang ban penthema ya kabalang bahkan wan pai biang syaga gospel hendrai anda kila syabe na kabalang kim ban se ban seng no laki jong kum kanuksa ki balang ki bami themai na ka Reformation kilong kabalang Lutheran ha Germany kabalang Reform lani kabalang Presbyterian ha Switzerland bunsin pinios ngo Presbyterian Reform katoy ka johi karukom sensyar balang karukom jingget nang ta kilami ru kikenhon Anabaptist kini kikenhon ndai balang na kaba kilahir pateng ki balang Baptist pat hakini isngi la ban ru ya kabalang Anglican lani kabalang kabadon hari bilat kum kawai na padeng ki balang Protestant kato syapang ka Reformation ngini keren menta ya weu riu krau bagerteng u John Calvin ki snem je u khatsan spa khandai hadu khatsan spa andrupusau pila ju asngau ya kerteng je u ne u John Calvin lani u Johannes Calvinus haka tenrai Latin ude unong France u balapoi sha Geneva ha Switzerland baru bala syakot ban long pastor jong ka balang ha Geneva u Calvin u deu lawyer u layo training ban long lawyer u plidar ndreu deu batip haru ya kaktin ke jong blai baru deu ustad theology baru long dong tho u bakrau deu Calvin u bala sandur ya ka balang Presbyterian ha Geneva bat kani ka rukom sensyar balang na ka wei ka snong Geneva kalapur sa France kalapur sa Netherlands kalapur sa Ribilat sa Scotland kalapur sa Amerika bat kalapoy menta sa keleng kapertay kidon ki balang Presbyterian ha baro kiri chong gani kapertay lajan baro nomor kidon kiri gi bepersa ki Kristan ru nang lupat bakalami ka balang ka jongi ka Presbyterian Church of India bangi ong lengkot ka PCI ka balang kemi jo ka PCI kamde na Switzerland lani na Ribilat Henry na ka Presbyterian Church of Wales kabalang kemi ka jongi kadai kabalang Presbyterian Hari Wales but ka PCW kami na ka Anglican Church Hari Wales ka jing sedang jong ka PCW kalong na ka Methodist Revival Hari Bilat bar Hari Wales kalajya ka revival bakraw hagas nem khat news pa laipusan terter khat news pa laipusan terter bat kala bateng gani ka jingki hadu kasnem kumba khat news pa kendai pau mudur nadu laipusan hadu kendai pau kadon ka jingki ka bajur keleng ka ribilat bat keleng ka Wales bat de kani ka balasandur ya ka ribilat bat ka Wales hagatu ka spa snem ka bakhat pra kinong yalam revival hari bilat kilong u John Wesley bat u Charles Wesley kibalong kinong seng jong ka balang Methodist John Wesley long nong yalap ubakraw ubayat yalap na kaway ka jaka siya kaway ka jaka kiong ba ulayat kumba arlak kilometer ya kari bilat baro kaway do kulay jong u but ulay yalap kumba 10,000 teligi sermon haga jing im ka jong u uday mau unong yalap u Charles Wesley pat uday u nong tau jing ruay ubakraw hado kata-kata kidon kato kat ni ki jing ruay haka jing kot jing ruay jong i kiba la tau Charles Wesley bat nga pulih haka seminary jong kabalang Methodist kabalang seng daw ni u John Wesley Hari Wales pat kinong elam revival kilong Howell Harris u George Whitfield badu Daniel Rowland kini kinong elam ha Wales ki apher katto katne badu John badu Charles Wesley hari bilat kibut eka Calvinistic theology bad eka sensyar balang Presbyterian ha Wales kim shimpediang ya kerukom sensyar balang dagi bishop bat ki jiet eka sensyar balang dagi presbyteros lani ki nong syarai balang haki kerdan baper
Kani ka sensyar balang episkopal kalong kum ka kho taplup. Banang ni na po kidon ki balang nang tagi bor balang bahalor. Bar clear do udan bishop lani uno ba sensyar halor baro. Ka sensyar dagi presbyteros pat ka sensyar dagi nong sarai balang. Kabut ba kini ki balang ki pa gi nong wik mat gi bor balang bahalor. Bar ka bor ba khli do ka day ka dorbar jong ka assembly ka general assembly. Moderator banengkong jong ki Calvinistic Methodist Wales ude unong yalap uba kraw u George Whitfield. Namar kata watla kabalang kami Wales kami na Methodist Revival. Penban kabut ega theology jong John Calvin bat ega rukom sensyar balang Presbyterian. Ki ya don lang hapo kataka revival kabalak ki hari bilat bari Wales. Hendrai ia kajihikai theology pada ke sensyar balang pat kipai se Geneva kipai se John Calvin dai namar kane baga kerteng barim jong ka balang kemi Wales nadu khat praspa khatway hadu khat kandai spar pupra kalong ka Welsh Calvinistic Methodist Church but nadu khat kandai spar pupra lapen kala Presbyterian Church of Wales. Namar kata lara pipuli ki kot history barim kin ong ka Calvinistic Methodist Church. Hadin kata latip ekakum ke Presbyterian Church. Kadika jo. Calvinistic Methodist, Presbyterian, kadika jo. Hagas nem kat praspa sau pau. La seng ke Welsh Calvinistic Methodist Foreign Missionary Society. But balik ki seng namar ba ki LMS, London Missionary Society. Ki kentat yu Thomas Jones. Kim trek pediang yu kumu missionary. Banwan syari India. Ki ong khilit mame sa Afrika. Tenamar ba kim pediang yu. Tenakata kadau kila seng dakaneka Calvinistic Methodist Foreign Missionary Society, bat kila pa yu Thomas Jones, bat ke Ann Jones, bat wan syari khasi jantia, bat kini kila poi, haka arpu artrik ujun kat praspa saupuway, lembat kiway pat ki missionary ki bawan na dien jongki. Katul abyang, ginume keren syoi ke history joka balang Presbyterian, hari khasi jantia, namar pilayo sengaw nakapor syapangu Thomas Jones ke Ann Jones, bat ke Jing Roy joka balang hadien kata. Ngipoi no syakamat kabalay, ka rukom sensyar balang jong ka balang Presbyterian lani ka church government jong ka balang Presbyterian ngijuyo asngaw bonsi ni ka jingong baga sensyar Presbyterian kani ka sensyar patba ka demokrasi bat bagi nong syarai ki deban le ya ka mon ka jong patba pijuyo asngaw kata kani ka demokrasi bat ki nong syarai kin le ka mon patba ngakwa banong kumni hot karukom jit iginong syarai kalong demokratik kabumut da ka mon jong ki reu dekot jong ka balang kini ki basong akhmat kini ki bamapi ki reu dekot pila jit bat ka presbytery kala penkentang uniu pastor bayeng hang ni deu ba ka komiti balang kala menjur kala jit la yo ege jing menjur jong ki reu dekot ka balang bat ka sinot ka sawan bantung hang ni hot ka jing jit ingi kalong demokratik penban ka sensyar balang kamdei kat kum ka jing kwa jong ki reu dekot Hendrai kalong katkum ke constitution. Lani kani ke riti peniat balang. Kalong katkum ki convention. Lani ki rukom peniat balang. Hendrai kamtam kalong katkum ke Bible. Lada upat ba ukwa kabalong persya ke Bible. Dalay mangi kinong sarai. Nginumla ban buot upat ba ban ino ke Bible. Nginhap ban buot ke Bible halor jong upat ba. Wat lada kalong kamon jong upat ba barok ru. Namar kata kinong sarai kin ngap ega sur jong pajba phila ban kren ban penpau ki baro henry haka bakut ngin pendam yala de haka ktien ke jong blai bat ngin le ke bala tho hang de bat banirap ingi ngidon kaneka kitab ke balong ko constitution bat kaniru kamde halor jong ka Bible kalong halor kani kalong hang ne tibian kasensyar balang Presbyterian kum bengilaong kalong da kinong sarai Kenang bansay, kini kilong kikentin Greek, haka testament batmay, nagabenta kinong syarai. Way kalong poimen kabumot nong up lang brot, lani nong syarai, lani pastor, shepherd, pastor, haka ketin pareng. Kamut ban syarai kilang brot, lani ban penbiang, ya ki jingdon kam jongki. Kabaar kalong presbyteros, kabaka Bible kasih kalapan kala temen basan, lani nong syarai balang hagaktin pareng elder kabamut ubriu ubalak ham rangba ubriu ubala ban bishar rangba ubriu bayu i jengai badu bayar ka jingmut jing perkat
Namar katangim jujit temen besan yau bompat long riu dekat lakum no san snem. Bat ban leit puli pastoru lakum no la dei ban long riu dekat lakum no san snem. Nang ta episkopos ka Bible kasi jongi ka penkala ka translate temen besan. Ka Bible pareng ko ong overseer lani bishop. Ka bamut ban kemi bat ban sumar ya kano ka balasyane angi. Ki balang reform bat presbyterian ki sngau tho baka kentin episkopos kamut temen besan. Kiwe ki balang ki ong ba kamut bishop. Nang ta hegyo mai ka bamut nong yalam lani nong senshar ruler hakaktien pareng ka kedaw ya ka kamjong nong sharai ban kemi ya ka administration lani ka senshar balang ka kam jong kinong sharai kalong ban sharai ka balang bat ngimde ban randie na kata ngide ban ngila kular ya la dia khmadu paj ba habang isajit hang ni ngila kular khmat ka presbytery ngin hab ban sharai kang ka kamram jongi u pastor kumjo ula kular khmat ka sinod ula kular rapor bathongi o Poimen nong ablang brod presbyteros nong sharai episkopos temen besan hegiomai nong senshar kini kilong ki kerteng kiba lapun kup hangi kinong sharai chong kabalang. Namar kata ka kamram jungi kalong ban sharai yagi kon chong kabalang. Lara pidon kam kanu ka kam pila ban wan wat ingi ban pan jing arab hakapor menshwa kilet chieng pastor kilet chieng temen besan. Lada kidon kam kano hakini kisngi bangila edon mobile phone baro te phila banchu phone yang alele phone da kano ka kam hakano ka por lada pidon kam bat kari ka kamram jonga banyarap epi hakabaide bakata lada don kam jing duai phone lada don kam ki jing ki recommendation nakabenta ki khon ki balik puli shata phone lada don kam kano ru kari ka hok ka jongpi ban wan chikinong sarai ban pan jiarap naki but lada don kam kanu ba pikwa bagi nong sarai kin wan shayeng jongpi ban ya duai ban ya selok ngakwa ban shimi ka kabu ban ongkum ni what's ngau jengai what's ngau nong wayengi kade ka kamram jongi ban wan shiki yeng ki jongpi ban ai ka jing besak tin blay nalor kin nong sarai ngi don ru ki khot committee balang pila ban ong ye kiru pila ban keren ni kiru ki jing e ba pia kendo bat kalong ka kamram jom kiru ba pentip syangi kinong sarai bangin sawan shki yeng ki jongpi ban yarap ya kanu ka jing e ka bapidon karukom senshar presbyterian kadai lingba ki dorbar bat ki committee ngimla ban laj nagi dorbar bat ki committee hateng ya ot yang ni bun kam piap lek committee syata dangi ot kan nur kan di karukom ka jongi ka bor kam syong tang woi brio ka bor syong haki committee haga jing selok lang namar katangi dei ban ya be ngide ban shim kya hagaji shaling ngim dei ban ot la ngim lat reha bangilat inlet rengkat ka jing kemen namar ka turu kolok si benta na ka jing shakri blay kay ka jing pera padeng ki dorbar bat ki committee ki dorbar ki thaw ki policy ki committee ki pentrekam ya kata ka policy ki committee ki trekam ki dorbar ki thaw policy la kalong haka district na presbytery na synod na assembly kini ki dorbar ba ki committee ki kentup ya ki nong ikmat na ki balang namar kata ngi pak delegate na ka balang banlet district ngi pak delegate banlet syaka presbytery ngi pak delegate banlet synod banlet assembly bar hatang ki teman besan jungi pastor kimdon kelet synod kimdon kelet presbytery namar kilong ki delegate ki haban mi ikmat hangta kijia sengen thai kijia seng samlar kumjo pilai long delegate pilai laj but pidi ban shim kiai ke jinglet habala jit e pi ban long delegate shaki dorbar ki ba per ka bor ka bahatrai ka de ka balang khamhalo de ka district presbytery synod but kum mangala ong mene ka bor ka bahalor do ka de ka general assembly chong ka Presbyterian Church of India ka balang presbyterian ka de ka balong organize kamut ba kila don de kinok kam bat ngi penthamai ki nongkit kam na kawai ka snem shakawai ka snem lani larga term ka de arsnem la de laisnem kalong kumta ka de ka balong organize mdai ba manu la banwan bat ban alam u pastor in charge jangan ka balang de pastor lendans im mdai uwai pat baru pastor lendans im umla ban le pastor in charge ha kawai pat ka balang umla hiru ban keren hang to la setang la ki khot ya to khana ya u kumju kalong ingi baro kadi ka balong organize na kata ka daw ngiha ban bot ya ke ka bala pen bej ka jingdon kerteng balang jong pia ka balang bauro ro pilong dekat jong ni ka balang
Pila wanra kerteng balang naga balang ka bapidon menshua. Balara pila late no syakawai pat ke jaka pila sa syakawai ke jaka da pipan banra kerteng rungin haban ai ke kerteng jong pi banra syakata ke jaka. Karu company kam kalong organize. Ngidon u secretary, ngidon u treasurer, ki jing ai ngo jong pi, ngi ai jing ken mentan pi osoi ke jing puli, ngi ai jing ken kat no ngi la alum. Bat ki kam ayo bangi tray, ki kam mission, ki kam jing shna ya kanika building jong ka balang ka multi purpose building. Bat hakabakut snem, ngamut bana habas nang snem, ngin sa IP ke jing ken jing dia baro, ya ki accounts jong i kilong ki balang audited. Kamut ngilong organize ki baro, ki dekat jong ka balang ki tiplut. Ya ki kam juga balang baro ngidai banyak khana shawai ndai ngidi bantip para mangi ya ke ai ke ba ngi tip na kata kadaw ki jing pen bana baro ngim jupen mi YouTube ki khubor ki jing kren ki jing saktin belai ki long ban mi ka perthai ka long bantip ndai gidan ki ai ki bangi ai jing pen bana ki sakut tang hangi ki balong ki dekat jong ka balang kamat ke basau ka jing pla jing et Presbyterian kenang ban bu lengkot ya ke jihikai na ka htien ke jong belai haki kentien ki basong kia bat ki balak ban spellendet ki balang ki don ke jing pla jinget ka confession of faith ka balang jungi kalong ko confessional church kamut ngi pla ya ke jinget jungi haki kentien bat persya ka ni ke jing ruai banengkong juga kot jing ruai jungi ka don ka ni ke jing pla ka jinget ki apostol ka apostles creed ka bangi spell lang man kapor bangi rakhe ya ka sakrament ke jing kwai utrai ngi pediang ro ika Nicene Creed kaba lajan barok ki balang Kristan ki pediang ngi don ro ika Westminster Confession of Faith jongga snem kan rus pa saupun rio ba ngi don ro ka jing pla jinget jongga balang Presbyterian lani kini ki shipau article jong ka balang Presbyterian ki don hang ni haka riti peniat balang la shon lang hang ni ka sla ka banengkong hadu ka sla ka ba san ka don kani ka jing pla jinget ka jongi ba kini ki arab yangi kini ki hikai yangi ke ai ke bangi nginget kum kabalang Presbyterian kum ki dekat jong kabalang Presbyterian naka confessions nagi jing pla jinget ngi poi sha kabasan ka Presbyterian theology lani ka Reformed theology ka Presbyterian lani ka Reformed theology ka don shibun ki jing esrim bat ka theology jong ki wei pat ki balang Protestant mdai tang kabalang Presbyterian kabadon kini ki jing hikai shong tanrai ki wei ki balang Protestant ru ki asrim kini ki jing hikai shong tanrai mdai namar bagi Presbyterian ki board ega theology jong ki wei hendrai namar bagi wei pat ki balang Protestant ki shim shibun ki jing hikai naga theology jong John Calvin John Calvin umdai tang jong kabalang Presbyterian hendrai wat kabalang Anglican ru kala shim shibun ki jing hikai jong u bat ki balang Baptist ki don shibun ki bashim ki jing hikai na u bat ki wei patru ki yo jing mentoy nakata ka daw ka don ka jing esrim ha ka theology jongi ka thmai jong Reform theology kalong ka kot ka bolot ho John Calvin Institutes of the Christian Religion ka kot ka barben bah bat ka bolot ho ya ka jing hikai sha pang ka jing e Kristan bat ki commentaries bat ki sermons ki jong u ngakwa banong ipi ka nongrim jong ka theology jong Calvin kalong ka Bible udah biblical theologian but larpi pule ya ka institutes ushim ki nuksa ushim ki jihikai bet na ka Bible umshim ya shabar hendrai ushim nang ne ki nuksa bat ki jihikai but ula benrap ru na ki jihikai jong ki kpa ka balang lani kita ki church fathers ki ba nado ka snem shispa hadu sanspa hadinu Kris kamut ki nongto ki bakrau kita ki church fathers ka Reform theology ka bot renti ya ki jihikai shong tanrai jong ka balang banengkong namar katangi phai ki church fathers lani ki kpa jong ka balang jong ka spa snem ka banengkong hadu ka spa snem ka basan dei namar kataru bangi don shibun ki jingesrim bat ka Roman Catholic theology haki bon ki jihikai shong tanrai ki jihikai jong ka balang Presbyterian bat ka balang Roman Catholic kaya sriem bha hagaji kai spanga Trinity ka jinglong ublay lai away shapang ublay ukpa shapang ka jinglong person but ka jinglong blay ka jong Jesus Christ shapang ka jinglong person but ka jinglong blay ka jong mensimba kot shapang ka pop ka bau brio lahap but shapang ka jing hap jong kun benrio hakani ka jingkerni
kabalawan ban lap ingi kini baro ngi stream shibon bat ka Roman Catholic theology ringi don jinga peru halor ki doctrine jong ka ikhtiar jong ka Bible authority of scripture ngi don jinga peru hakabaydai bat ka jingpen im kumno ngi yo jingpen im bat ru halor ka balang lene ka ecclesiology u Calvin u hikai ba ka Bible kalong halor ka balang bar halor ki tradition lani halor ki rukom pateng bar hadu mentangi bat ya kani baga Bible kalong halor ka balang baga balang kalong halor juga Bible bat bagala ban batai de kumboi pan namar kata la jutip ya ka Presbyterian theology kum ka theology of the word lani ka jihikai ka bala pensyong nongrim na kani ka khtien u John Calvin u banjur baga nongrim tan rai juga theology kadai ka Bible pila ban wara igi jihikai benrap na ki waipat Henry ka nongrim tan rai bat ka clear do kadai hi ka Bible bat ka jing sngotu jongno shimet bat ka jing batai jongno shimet kata kam long i habaya nujor bat ka Bible halor baro u Calvin u kentaj ru baga jing penem kalong ling baga jing pendep yaki niam ki rukom lani de ki kam babha jong ki breu u hikai baga jing penem kalong bet tang daga jingai u blai ling baga jinget how Jesus Christ ngakwa bani thoi pi para bangai ba lar phi le kanu niam ka rukom ru kata kamla ban pen poi beneng pi lar phi em ka jingem babha kat no ru ka jingem babha kamla ban pen kesan namar ki kam babha jungi baro ong wi saya ki long tangi jan ba bet tinget hakmat jong blai ka jing penem ka long bai tang ling baga jinget yau Jesus Christ tang ling baga jing IT ka jungi ha o bat kata kalong ka bangi dei ban rung hagi donot bagi mensim ke jongi namar ka jing penem kalong bet daga jingai ke jong blai bet daga jisne ke jong u namar kata udah ublai uba aingi ka jinget udah ublai uba bat scamingi haga jinget ka team jong ka miet balang jong ki miet balang menta Julai ngamut banong menta u April hadu benai Jun kalong ba kalong syapang ka jingyai ne scam ngamut banong ublei pendon buram mengi bat kadon ke buram ke bakrau ke abi banget nadu Julai hadu September ka team jong kimit balang kalong ba ublei un bat scamming ke jinget hadu ke bakut lani ki banget kin yai ne scam ke jinget hadu ke bakut pi kini kimit balang jongi nadu ka snem arza khan riu ngila bod ke systematic theology ngila hakimit balang jongi ngila yo ban keren chpang ublei kupa bleu khon bleu men sem bakhoi ngile yo ban kren ka Trinity u blei lai away nang tangila de ban kren chapang u person bat ka kam jong Jesus Christ person bat kam jong men sem bakhoi ngila de kren chapang ka pop ngila de kren chapang ka jing hap ka jong breu ka pop nang tangila de kren chapang ka jing penem bat mentah ka ni ka quarter jong une u jong September ngin sapen kut ngila de artat hakabai dei bat ka jing penem nang tungin sabut chapang ki jing ai bat usok jong men sem bat ngin sapoi kiwe pat ki benta news nam ngilayat ling ba ka ni ka systematic theology ling ba ka jihikai ka bana ka ktien ka jong blai yangi to katul abyang shwa nang tau Calvin ulabut ya shibun ki jihikai jong Martin Luther ka jingpen kesan da ka jinget bat ka jingai ka jong blai justification by faith but grace of God Henry u Calvin ula kentan ya ki jihikai jong ki riwshet niam ki balatip kum ki radical reformers hakapor juga reformation ki don ki magisterial reformers but ki don ki radical reformers ki magisterial reformers ki onginya rengkat bat ka sarkar nginya rengkat bagi nong sensar nginum pen ken ya ki adong ki adit ya ki an ki kanun balabo di ginong sensar ki radical reformers ki ongim don kam show ka sensar kadar ngim don kam show ki sim bat ki nong sensar nginya bet ha jing la lo le jong kabalang Presbyterian kam shimi naga radical reformation kami naga magisterial reformation bangini tre lang ini sautu lang bat ki bor sensar kanu boro ru daga jinga sautu lang kini ki radical reformers ki kam yala dia baki yo ma daga jinga lam ke jong mat se bakoi bat ki lek banile atma bat ki pen kulmar lut ya ka im lang sa lang boro kawai u Calvin u kentat ya kum kani ke jingikai bangini pen ki ya ki im lang sa lang baru hikai baki AKA barok ki dewan long renti bat jai ka jinget jong balang Presbyterian ka buat ikitin pira jong Protestant Reformation sola fide sola gratia sola scriptura solely by faith solely by grace solely by scripture
sola fide, sola gratia, sola scriptura, kini kilong hakakentin Latin, kabumut tang daga jinget, tang daga jingay ay, batang daga ktien ke jong blay. Nang ta shushu, kidon kiway pat kibenta kibede baga theology, jong kabalang Presbyterian, kibalaong ki 5 points of Calvinism, lani ki santali ki mat jong ka Calvinism, kini kilak hamjel liu, kapor kalayat nganung kren shu kini mentale sengat sakren hakawai pat kapor te kumto ko mangalay thu epi syapang ka Protestant theology ka Presbyterian theology katto ya menta ngapoi menta syakamat ka banrio bat ka bakhaddo bakata kalong ka jing maniblay Presbyterian worship kidon shibun kirukom maniblay kidon kiba shong kidon kiba dem ko siu kidon kiba yeng kibara lagi jong kiti kidon lagi jong kirukom don kiba thang bombeti don kibam thang bombeti he yang mane lagi jong rukom ban mani ublay don kiba penangkam da organ don kiba tem gitar bat kiba penangkam ki drums kidon shibun kirukom ching mani blay kanong rim Presbyterian kalong ba barok kabangile haga jing mani blay kedeban mi na gaji kai lani na ganuksa balatho ka testament batamai kini kalong ba don kam dangile praise and worship lani dingi ruai dingi ni jing ruai ko jing ruai jongi lani kanu kanuru kedeban don kanong rim na gakhtin ke jong blay lait nang ta ngimla ban pediang naman kata lakhang persya e ba thau dur blay thau lani dur brio bat ban bu ha ke yeng mani lakhang ban walam ya ki rong pong perthai haki yeng mane Presbyterian namar kata ki yeng mane Presbyterian naduk menshwa ki de ban long kumboong haktin pareng simple and austere ki de ban long simple mdei ban penbon than ki ai baro bat ki de ban long kumni kumbakalong ka yeng mane ka jongi lar pikwa ban pet ya ka yeng mane ka balong simple and austere ka yeng mane balang Presbyterian kumba ki missionary kilat haw let shaka KGP Assembly English Service hangte Police Bazaar don tang arrong kabali bat kabayong ki biar ki bali kini ki deng ki bayong kasat kabali kito ki khanshi bayong bagi bu hangte ba pila bani i bat don tang ding phna ka pulpit bat ki ben kato ka de ka rukom jong ki balang Presbyterian menshwa ki balong simple bet ngan kadat kan diat ngaken mo hangte balang ret samthia shisin hakaba ngaladon saupu arteli isnem ke jing im jonga sisin kadon ke ba dang penitenat ke mane bat ladon ke jing terwa bagin lek kumta temen besan rang ba jongi la khlat menta temen besan arji dekar yong em ka balang Presbyterian ke de belong simple kumto kum bakalong menshwa ai kan yaine namar ke jing bot jongi kale chau blai mdei shi ke jing penitenat jong ke mane kumjo ke jing shakri blai jongi ka balang Presbyterian ke de belong ka khoj ka bakentang ka basyongkun ka berhenti bat ka bakhiathau don ki balang Presbyterian shakibai pat kiri ki babot ega liturgical worship ha ka bala tho lupai gi jing spell be gi jing duai na ka kot henre ka PCI ga jongi ka bot ega non liturgical worship hot ni don ne ka kitab nia jing seng henre ki jing seng jongi ki baman ka por pat ki jing duai jongi kim dei bala tho lupa henre ki bangi kren adu mensim na don hot ki jing kren jongi habayalam jing seng ru ki long non liturgical kabamut ndei bala tho lupa henre hagi jing seng kerpang kum ki sakramen ke jing tho shong kurim ke jing seng on tap ke jing jiet ba jing thong nong sarai ngi bot renti ya ka order of worship kum bala pro dak ha ke kitab penia jing seng kani ka kot blue ke ka kot bala penmi da ka KGP Assembly ke kitab penia jing seng habanga penia jing seng kum ne ka ba nakawai ka sing tran shakawai ka ngam da bot e kani ka kot henre haga jing tho shong kurim pilawan banga penia tho shong kurim thik kumala tho kani ka kot habalet on tap thik kumala tho kani ka kot haga jing seng sakramen ru thik kumala tho haga ni ka kot namar ba kani kayalam igi jingbut jongi haka rukom ko belum disiplin ka berhenti haga jing dai bat ka jing shakri oblay hagi jing seng ka balang Presbyterian dai bandon ka jing pule pat ba ka khtin oblay dai bandon ki jing duai bat ki jing ruai la bandon ru ka jing pule lange ka jing pla jinget ki apostol la bandon ka jing spell ki hukum kuma skol pen pau ka si bandengkong jong ka quarter si bandengkong jong benai ndai jong quarter sngi ka sngi utrai bandengkong manu benai ngi spell ye ki hukum kala bandon ru ka catechism lani ki kot jing spell ki kot tikir bat ki kot nong yalam
Henry ka pedeng jong jing shekri blay haga jia seng Presbyterian kalong ka jia tu kana naga ktien u blay ka pedeng kade kane ka ktien ka jong blay bangi di ban besai ktien u blay but kanang ban penroy ka ktien ka jong blay ya ka jing hikai ngidon ru ka pulpit exchange ka bomot ba hakawi ka por ngi khot iwe nong kren ban wan ban kren ka balang ka jongi hakawi ka por pat ubanang ni ulet shawai nagata ka daw da teng teng kia teman basan jongi kim don hang ni lani pastor jong pium don hang ni kamut bakal adon ka pulpit exchange kamut nga ngalet chawai ngai tho khana hawai ka balang jongi khot yo wai pat ban ai jing tho khana hang ni number ba ngidon kam me jing basa na ktin jong blay om tang no we breu ndre kiwe ru kin wan kin yo ban basa man gi jing seng gi jongi ka dei ban don ka jing kai na ka ktin ka jong blay ka sakrament ka jing khwai trai ru kamde ingi tang bersu pendap ekan niam kerukom ngide ban ai ka jing besar nak tien ke job lay namar kata man kapor balong sakrament ngaju ai ke jing kren hoi ke jing kren bakam lengkot ka bakumba ngaele ban poi arpo minute bakanum jorong palat e kata andre ke de ban don ka jing kai nak tien ke job lay hakapor jong reformation ka duan ka don hapadeng ka pulpit ka don hang te herod hadin jong reformation e Geneva ki reformers kila weng ka pulpit nang tai bat kila bu ka hang ni pedeng bari ka duan kila weng no kila bu no daga ni kami mensyua ka don ka duan hang tai ka don ka pulpit menta pa ka pulpit ki wara nang tai hang ni pedeng kalong ka pedeng jo ka jing sakri blay bat nang tangi penon kam no e ka ni kam de ka duan ka ni kami hakaba ngi pendap ki kam jo ka balang ngi penya jing seng bat ngi airu ya ka jing sakri na kami ke jong utrai te na kata ka daw iso thu baga balang Presbyterian ka bu pedeng ya ka ne ka tien ke jong blay bat ka jing alap eka to hagaleng ke jing ruai ngila kham jinsur menta menshua e haga po jong Calvin ki ruai tang de kini ki jing ruai sam tang de kini ki kitab sam ki ruai lar pi pek ka jing ruai jongi ka number jing ruai sao san riu nyau kini ki jing ruai sam kat kandai arpuai arpuar arpulai arpusar pusan kini ki jing ruai sam la khot ikini metrical sam ka bumut iki kitab sam la bu ki meter bat ki ruai tik tang ki to kidon kini ki jing ruai pini isai kadar hang to bakila tho nakanu ka sam bala shimiki ki jing ruai sao san riu nyau kat kandai arpuai arpuar arpulai arpusar pusan kini ki metrical sam unu Calvin udu bastrik bah hadu kata-kata bau ong ki jing ruai bingi ruai ki deben long tik tang baladon haka Bible haka tin jong blay nakata ka daw mensyua ki ruai tangi ki metrical psalms hendrai mentang ngila jinsur ngila don ki hymns ngila don ki jing ruai ki bingi ruai ki hymns ru ki de ki bala pensyong nong rim naka tin ka jong blay naka jing shaman sim jong ki brio bat mentang ngila don ru sakini ki choruses kajuk kala nang kala bat nalor ki hymns ngirwai ki chorus bat ngijudon kini ki jing sing praise and worship shua ka revival Sunday ha ka janmet ngin sadon ka praise and worship hapo kaneka balang ka jongi bat katu kalong ka jing kala kat kung ka juk kamshim ya persai ka ktin ka jong blay ki barok ki long ki bangile na ktin jong blay ki drums ki dig bangilak pangantang ki guitars ki dig bangilak panon kam bangini ban panon kam ban mani ban sakri blay kaddo ken mau pat bagatan rai jong ka PCI kadai na ka jingki revival Calvinistic Methodist of Wales haga spas nem ka bakat pra dar pipet tangi John Calvin pat ka jihi kai jong o pini iu breu ba perking ba bolong strict ba haki aka baro uba kwa ba ka jingbot jongi ka long bet show blay but om shigirong pong jong ka perthai kata ka de ka jing yo i ka jong Calvin kata ka de ka jing yo i bat ka rukom jong ka balang Presbyterian ka bamenswa hendrei ka balang jongi kami na ka jingki revival naka Calvinistic Methodist Revival ha Wales haga spas nem ka bakat pra namar kata nalor kiti ki bangila kado ngidon ru ki jing seng yalap ki ba shit rembha ngidon ru ki jing seng revival naga por sakapor mentap hiu nga banga keren nga puli ke bala tho ang ni nga persang ban bod be tik kumne kumba ka de ka rukom balang Presbyterian hendringim de ban klet ru ya kataka history jong ka revival nakaba mangingimi nakata dah ko wei pat kapor haga jing seng yala pin yu i ga jing shedrem pin yu i ga jing ki ye baro namar kata pat kalong shi benta pat ka wei pat ka benta jong ka history ga jongi nakata daw
ngin ken mau bahapa deng kini ki bro ki jing ekren ki jongi ka bakong santam kalong ka jia dei jongi bar ublei ka jing iet ka jongi shimet ya ublei ka jing selok lang bat ki para banget jong ka balang ka jing iet ya la ka jong ka balang ka jing trei lang bat ka balang kalong ka jing kongo ka jongi ki nong sarai jong ka balang ka jing pendem ka jongi iwe kanang bangin peniat chaprang ya ka kam ka jong ublei nganget kani ke jing hikai ka bangalayo ban ahin ke por kalolong ke jing kerku pi ban nganget kala shai halor kani ke jing keli ke ke presbyterianism to blain kerku ingi na ka benta ka buram ke jong blai amen tungin ye tuai ko kpa jingi ba beneng ya ngo eme ko trai bangilayo kani ke por ban hikai halor ke nongrim jong ka balang presbyterian bat halor ke jinget jong ka balang presbyterian halor ke rukom gi jong ka ban ngida dua ngida kerpat ba men yarap ingi bangin so thu ngin ngam jeliu bat ngin la ru ban iet ya gani ka balang ha ka ba me melabu ingi bat bangin la ban ye trei lang ru na ka benta ka jingroi ka jingman bahajong ka kerkhu ya ka balang presbyterian mauro kerkhu ki we balang presbyterian ha ka ni ka ri ka jongi kerkhu ki we pat ki jaj balang ki kan hon balang ha ka ni ka ri ka jongi bat kalle ni ka pertai balangi per ha ki rukom ki dustur ki jongi henrei ha ka tan rangin iet ya jisu bat ngin yalap eka kerteng ke jong u kerkhui ngi ko trai kerat hagani ke por ya gani ke sngi bari ke benta baro ki bangi dang dai ban pendem shim ke buram shaladi ko trai ki jing kerkhu to the alo jongi ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ke jong trai bar nong pedem jing Jesus Christ amen ngi aingo yu blai baladon rengkat bat ngi gani ke por bat ngin lek pais lagi jong ki yeng da jing so sngan ya ka jing basbun ba da jing dorkat ka jong o ngin ya penwai no ka jing shakri ka jing yau blai da jing ruai ka ba arspa sau pon rio bar hadin ga da jing ruai nga kerpa di temen besan vice chairman jong ka balang jongi temen besan PS Khanayor be in sngo bhavan saplat ingi da jing kerku penwai hajing keru trai ka kam ka dawa jing ut bajeliu nong trai giduna hajing khot jong u ka do nod ka shlei balang ublei banang yai trei prabangit be ngin yai trei pet kanong bat thiang satei namaru trai un ong bor thamai on ai ngin yai trei hado bandawai ka jingruai ka ba arspa saupun rio Hajingker utrai kakam kadawa jing ut bajeliu nong trai kiduna hajing khot jong u kadonut kashlei balang ublei banang yai tei yin yai trei Bahar terbang
siang jing ben ims kem ngin yai trei ngin yai trei red kanon bat yang syate namarun rai on botan mai on ai ngin yai trei haduman dawai miga panjing trei kumba ulai bot hajing klod snow one tang ban yai minot jing sawabat yang utrai ngin ken un let shaja jing men bom jing good ngin yai trei ngin yai trei bet kanong bat yang syate namang utrai un botem mai un ai ngin yai trei haduban dawa. Tuan Ye Duai. Au blai bok pa jongi ba beneng. Ngi ai ngo ye me krat bi he tamata ke jindor rangkat ke jomel lamban ngi lamba ke kapor. Habang yo ban syakri ye me ko kanran. Ai ngo kham tam na kamta ke kubor ke kodor. Ya ke bau syakri jome walaupun sngo pedeng jongi ko kanran. Habang ilaman sngo thu ye ke no rim ke mangiang kum ke balang ko trai. Blai bi ya lam ngi trai Jesu bi he. Kum ki khun ki jome po ke balang. Inum syaban ki phalo hake ke jongane ke perthai dai krat bi he bin long ki bas kham la ka jong ke jingej ba kanorim ma ka bang yang ka long ka tin ka im ka jome ker khwa trai bi ke bin ni osngau ke ne ka por ai bor ba yara ping ko trai bi he ba bang dai ban im ma ka ne ka perthai ka ba yalam baklai ka chim jongi ba di ban im ma ka ne ka perthai pedang jing bobon ki jing hikai ki ba bakla yara ba trai ke ne ka por bang osngau ke ne ka khubon lo syakri jome ai kan yara ping trai bangin bo ila ka jong jinget ke bas kem ta hame mar me mesengi ka norim jong ka balang lor ka tin ka ba im ka jome trai ker khui ke ngini yo ha ka por pat ker khui lo jong syakri pastor jongi manang kersan ai bori trai bi binalaban ai ka kubor ka kodor kham tam nam ta jongi ku pai lang ha lo ka jong ka balang ami nang la banang san banang roi ha ka jing long jing makan jaman sim ka jongi na ko ka por chui pat kerkhui ke benta baro beng ban pendam sngoi ke bangu mahabe ke pop ke jongi namar kedeng Jesu ngipan barak bawai no jong ke jing ke jong jing sekri jongi ke ne ke por au blei to isne ban kerkhui ngi wei pi wei beli omat ke jing kerkhur ke tien ke ba em ke jome pelaj ngi ne ke por de ke jing kerkhu ke ba kan sai ke jome dak ba ai ro ke jing ai ke ba dab yang ba dab kerhai ke jong trai ban open em jongi Jesus Christ ke jing ba ke ba phala ke mamayan ke jong blei ku pa ke ba bom jukot lamba ke slok ke masai bo ke matmai bor ke jong men sim bakoi kini ke jinggar ko jong blai ba em ba shisha kin shong ba rangkat bangi baro ke ba yang kan ke por ban plai ke ketang ba em ke jome lorangkat ba kita ba mane ke ba shikri me hakarib kelang satla ke pertai narumta shebe ki bom ju kodro amen.